jingpule na kashidhi ba ar Paulus sha Timotheus klenong kabasaw karkhod iway hadu pra hakmat Blei baru Christ Jesu uban wan ban bishar yaki ba im bat ki bayam bada ka jingwan baw bat ka bors im jung u ngaken tu jur yepi to yala ya ka ktien to yai ban lahabade por ne haba om de por to dumok to kro to kentu bat do hi kai klem thain namarkan poi kapor haba kibriu kimtre shu ya ka jing hi kai babha henry da ka bud yala ki jingkwa prai kinlum halade belai kinong hi kai ki ban pen hon ya ki skor jongki kinya man ngam ya ka jing shisha pat kintu ruma sha ki puris kam kai maphi yala de to yang scam but to le tibriu kit ya ka jing e pendep yala ka kam nong yala to phikir yala ka kam shakri ngapat ngalala pheliu yala ka jing em kum ka jing sut knya kapor jong ka jing khlat no jonga kalajan ngalaksan ha kathma ba ngala job ha kamare thong ngala riken dong ya ka jingen nadu menta lapen up yanga kapang siat balada wa ya ka ba utrai unong bishar bahok un ai yanga hakata kasngi pat om tang yanga hi henry ya kito baro kibalakmi lenti dik dik ya ka jingwan pau jungu ka ktien jong utrai kasam nyop wei kar khot pradu khandai khat saw hadu khad nyo bat ar phuar kashintur jonga kadap da ka jingero yame bat da ka burom jome baro shisngi what bread no yanga enda ngala temen what e no yanga haba ngala stat kapor ngati ngan yai kermen bat ngan yero shu shu yame kashintur jonga kan pen bana ya ki kam bahok jome ya ki kam jing pen im jome baro shisngi wat la ngam la banya thu lut yeki ngan yero ya ka borba jome ko try ko blei ngan pen bana ya ka hok jome tang ya ka jome ko blei nadu ngadang samla melahika yanga pat ngadang pen bana yeki kam phla jome ngan rwai yaro ha ka dui tara ya ka jing i bayai ne jome ko blei jonga ngan yaro yame da kamarin thing ko bukhuitam ki Israel ka gospel kat kum Marcus bukhuin kalanong kabakhat ar kat khot lai pupra hadu lai pukhandai bat saw huwei hadu saw pusaw kadba uhika yaki ulaong da husiar bha yaki start an ki bakwa banya penno jankum bat ba an ai khublei yaki ha kajakayo ki wat ki jaka ki paken sai ha ki sinakok bat ki jaka khmat ha ki jing khawai ki bamdu ya ki riukin thei bat ki lute ya ki ying jongki kadba ki le mendwai jalan kinsa yo ka rai pinrem ka bakham jur kadbau jisu udang shong persha ya ga jaga thep jinkan show ha ka temple ula pethu kumno upadba uno pisa bun ki barus ba kilano shibun nangta lawan ka wei ka riuken thei ka baduk bad kalano ardamli ki ba shongdor lajan shi pisa ula khot langi kisenran jugu bad ula ong haki ngong hapi pagane ka riuken thei ka baduk kalano khambun ha ka jinkan show banya ki wei pat paro namar ba ki wei pat kilano ya ka batam nakasma jongki henry maka namar ba ka dog kalano lot kat ba ka don e ban im ka gospel jong utrai